Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Government Lower Primary School Teachers Association hakala sni ublay kala syong jingya lang banyakran halor ka jingmi khubor ba kinong hikai ki badan hakani ka kenhun ki klam hun halor ka rai balapan banado president ka seng uba berbor yang tem ban pensange no ya ka jingya ki jongki nado ka sngi tho dien kita kino hikai ki loong bakadaw bala pensange no shipor ya gajing ki kalong namar ki babun ki paranong hikai ki bladan lang bat ki khun ki kti ha kan riu tarik urisaw ha kapor bi kilalitor sa secretariat kilangat ha gajing sha bom de kilathi bat sha kawang de kiler pensat khmat lane tear gas Kidan ro na pedang kini kino hikai ki bedang armen bat kila shitom bat don ki khun red ki balawan ban senrani ki kmi ki kpa ha ka te kasngi kila dan ha pedang gajing bam te brio Nalor kata ki loong bagidan kino hikai ki badai ki kentai ki balapang bat terhana ke jing syakti de ki lathi bat ubak ham shitom ude ubak berbor kila ong ru ba ke jing snowsen a palat yu president ka seng halor ke jing tulat jong u kala penong ki para nong hikai ban shim rai kerki ban pensangi eswa shipor ya ke jing ki ha ke jing lang ka balalong menta ka sngi shelong ubak berbor uklem la ban wan namar ke jing pampat khlain bah ka met ka phat kham tam ha ki benta jong ki kjan Lai thuru bagi dukhat ke executive committee kila let menta ka mir hi syakasnong langdong dai kabadai kasnong jo ba berbor banet ai min sim bat banet jingo ya u te daga min sim jong jing sngokhia kom ginong hikai ngimi syakmat ban pensai pai ba ka jing ya para jong kinong hikai ha ka new trik hangtei kom baong ki media dan di khubwa ba ka dai halor ka jing bompun ya ga rai jong ibabu berboring tem kata kalong ke babakala henrei kadai gajing bomhon halor garai jong ulak temen rebui bang kata nangta ha kabayade batka perbaong ba kino hikai gila quit no ya vegetation kamlong kumta te ngiwan pensai hangni bangi di call off ya vegetation namar hakate gasngi kalalong ke bakulmar dengi lasim ya garai daga isi om daga rai jong babu berbuar marwai isim daga isi namar habangi pet ya jinglong jingman dan ka situation jongi hangtai kum kino hikai kamlong su bangin sim rai hangtai tegum ka isi nilai sim ya rai bangin call off ya vegetation ba namar ba nagal babun kinong hikai jongi kiladon hakimet ki pamkoi pamkhia dena ka jing sha thambor dan ka jingle don bor jungi kulit ha ka handriu tarik bumjuro nakabanta jeng isar berbuat ibala don ha kamet kejing bom kia dei ha namar kejing le don bor jeng pulis ha kate gandu terki tena kaliang jeng isi nilerai bat ngila ban ya call off no ya agitation hangtei bangin yo ban penlong ya meeting sagi we jaka bangin yo ban simpat dagi we senjam ki bakham tange kumjur ha kate gasngi kalalong kejing kulmar sebab palat yangi ki paranong hikai namar kaladron ngi jingjia ka ba susi ha ka ba iway na ikon jog inong hikai jongi ibadai na West Gentle Hills la ha ka de gasni new tarik I ja ikulum jong iway na inong hikai ibawan baneshe mentalang bat ngi hangte ha ka agitation de kalami jingkulmar na kata kadaw ngi hab ban call off ya kite agitation ban penbet ini kendrom kenram baro jing bom bon ya garai jong ini sar berbor tem Andrai kamlong kumta komba ni andrai kate garai ke jingbom hon ya garai jong education minister hantu kata kate ko we gaman garai jong garai jong isa bugo margo andrai kate jong isi ke bangi la sim ini ka rai namar ba bon ki parami kai badan ba sistem namar ke jing sa thambor kunjuro Komisar Presiden Bidan akan mat kotong pihak itu nak jing satu orang ditarik bodoh kulit itu ini kalau penlong yang ini bangin sim ya kesenjaman sange swa ya ketua agitation namar ba donro sakawai pat ke jinjia ke ba iwe belum progress jentel beija ya dan laisnan berpuntanya la ya sim ya kena rai bangin pensange swa ya kena isi ban yang sa simpat ya kuwi kesenjam bahan